Parlok baro ningkong ngai ku belaya pi ki bajupet berkerja ni ne ke channel ke jonga natrep email channel. Menta pat kindiat tung ini pai biang sipang ilet ma ye hoping stun lengdo. Wat la dan shu akan ne ke pertai. Henry ka nam jung i ka berkesapriang palat ya ubriu ubadang ka pertai. Namar ba ilong uriu krau jong ajak bendre jungi. Ngala ban ong badai tang ma i unong yelam ubai ya ka mentoi simet budget. Ya kejing mentoi upai ba babun balang. Bat na ka bentai ki kam ki bakrau ki jong ima i hoping stun. Ngadon ru banbu katu kat ne ki kintien na ka Bible ki baong. Ki bahok ki shilor kum using. Ya ka ba phila ban syam na kitab proverb klan nong ka alpu pra ka dekat ka benengkong. Namar dai ma iru unong sang ya ka parti HSPDP bat ya ka sembol jong using. Let's say phila ban kali balai ima i hoping stun ibu da ka dur jong using. Kum ka sembol jong ka parti HSPDP. Kat kum ka jing smutu barit jonga lese ima i hoping stone. Ijet ya using kum ka sembol jong ka parti HSPDP. Kadai namar ba using ulong umrat ubashilor. Kat kum ka jing batai ki solajes bat kat kum ka jing yo i jongi. Ngisyam ba using udai uway ni kimrat badon ya ka jing shilor. Ulong umrat ubam jupendam ni syarem da ka basuk haki way pat ki jat marat. Habaki wei kemrat ki temu ban tombor ya using kan omlong setia bakin job da ka basuk namar using udan ya kemensim ya le ka bashilor bat kalong ka ba ya ki wei kemrat ban yo penyap ya using bat kambun sin hi using u penyap kala ya ki bat using ulong ru umrat u badan ya ka bor sensyal halwar la die ane kata ka self control na kata ka daw la jutip ya using kum usim kemrat Kamdei ba ulong seem namar ba ulong umrat ubah kamhe banya uhati. Henry ka jinglong seem ka jong using kadai namar ba udan ya ka mensim ba shilor haduk kata-kata. Namar wat habas antli kimrat ki baklan buar kum ukla bat kiwei kin ker tawiyar ya u. Da ka baki temu ban tombor ya using marwai. Henry kan omlong ka basuk satia ban job ya unie using. Lane ban penkok lane soran dano ya u. Namar using hi umju pendam lani umju khawet satia hakmat jongki kumtang la da phiphai che uma it hoping stone ru ulong uwei ne kinong yele ba shilor bomju pendam haki wei namar ka hok ushilor ban yele bar umju salia ka ba ar pat ka jinglong jong using kalong ulong ubas kham ga jingmot using udai umrat ubas kham jingmot haba uyat shane shatai hapadeng klauba umju yat da ka basngau artatin Henry uyat daga jing skam jingmut daga jing shenia halade kum unang jab na kata kadaw ukem yiki marat klam ga jing yarap jongno daga bor lade ule ya kata daga bor lade urai ya jing em kumta pinyo iru ya jing long bas kam jingmut jong iba hoping stone lengdo nadu bayang MLA haus nam khat khandai spa propulai hadu arjal khat lai ulong ubriu ubam pat jukan ria ya ka seng lane ka parti menno uyai ne aga parti HSPDP bat ka wei pat ka jinglong skam jingmut ka jong i kalong bat impat jungap haki boar ka spa ki bamut bantit no ya i Henry ki jingpen bit jongno kimla setia namar uskam jingmut triang halaga jong ka jingmut ka balai pat ka jinglong jong using kalong ba udon ya kata ka jing light lui using ulong ru umrat ubadan ya ka jing light lui ubam sha te sha khom haki wei pat ki boasen char marat kumbalong ki wei ki jat marat umlong kum ki langbrat ki bating ya usuri haba ki bam plang ki bam daga jingting bat ka jing kuslai yo ba usuri uwan un penyap yaki dai namar kata using ai job daga basuk ya no namar ukwa ban em haga jing light lui namar ka jing light lui kalong ka bakrau ban ya ka spa jong ka perthai kumta pinlap ru ya uma it hoping stone ba ulong ubriu ubakwa ban long uba light lui uyale ban penyo ya ka state ba pura yang i ki pai ba jong ka jelam megalaya nang bangin long ki briu ki ba em bat ki ba ya bat ki ba yo ya ka jing light lui ka basau pat ka jinglong jong using kalong udan kata ka bor jong ka jing ya da ya la de using udan ru ya ka jinglong ban ya da ya la ka jong ka kenhun bat ya la ka jing em ukuloi ban yele persya ya kino ki marat ki bertemu berwan penjat ya ka kenhun jong u ne ki bertemu berwan kini kentat ya ka jingbam ka ba ubat ma u hakti bat ka ne ka jinglong jong u kalong
ba ulong ubala kloy ban yele hakano kano kapor kano ka kanti hakabaki nongshun ki thombor ya u kumta phinyu iru yu ma it hoping stone ulong ru ubriu ubadan ye ka jingya da karpang hala ka jong ka jing em kham tam e ka jing kwa ka jong u ka long ba udan kata ka jing thrang ban ya da ye ka jaj ben riu kumba using u ya da ye ka kanhon bat ma u pat ye ka jaj ben riu bat sha baki bar jela kinwan kini kenthat ye ka jaka puta jongi bat ukulai ban yele persyaru wat ladaki wan ban thombor salia ban yeng yale kabasan par ka jinglong jong using kalong ka mensim yale using ulong umrat ubadan ye kata ka mensim yale basatar jong u bat hakano kano ka jing yale ulong ubakloi ban IT lot met bat mensim nang ba yo job halade kiwei kimrat kila ban he yo u shibun sha Henry kin omla setia ban penrem penyap yo u da ka besok Henry yele baj wat hadu ban dayam bat ulong ru bamting ban le ya kano ka ba ukwa kumta phinyu i ya umait hoping ru ulong ubriu ubakum using udan ye kamen sim yele ban yele namar ka jat ban riu wat hadu ka kenta bau shwa ba un saklat na ka perthai kamen sim yele jong u kam shimladu setia Henry ka yair ham hag jingmut jeng perkhat jong u hadu ba un dukut men sim no dai hang ne baka ktien ka ong ubahak uslur kum using baladangi pej yau mait hoping stone namar ki kam ki bahak ki jong u uslur ru yalade banle ye kino ju salia laka dai ban yap ru salia namar laka jong ka hak batle se dai ka ne ka jingmut ka ba penlong yau mait hoping stone unang sang ya ka parti HSPDP ban jet ya ka sembol jong using ban pen i sya ka perthai ya ka jing slur ka jing skam jingmut ka jing yada ya ka jat ben riu ka jing long light loi bat ka men sem biale kumta hakene ka por khmi bat yet phi ya umai hoping stone ulong ni em kumta kumba ubu ya ka sembol jong using ulale ni em ya kita kum ki kam jong using hanga tingasyam ba imai hoping stone ilale ya ki kam kraw omla banjer kerteng shu ya ki kam ki ba mai ile Henry kine santli nga shukwa banwanra kat kum ka sembol jong using ba imai hoping stone ilajit Henry ngamtip ka jingmut jong i ka day ni em kum kane ka ba nga batay lingkot agane ka por kublay shibon